nak kalian kejongi wat ka gomen ru langsung kala yai persang kala persang hi patek lah kami ni drops hapo ke jelah pi haduk mentah haduk wat ni hapo snong jungi karu la don ki kena di drops la don henry ka kalenti ka sinjam ka bangi ku ka sing samlai le ka de ka ning kong yaki bampat ngop ka awareness program yaki bala ngop pat don kam counseling ka bobiang iki masuk ba kadehi tang kata he kalat kalti yaki ni bengin kem ngin syo ngin dat ngin ai ki saya ki an masuk kam don jemut kam don jemut toy ne kam don jemut maka ka bentai ka benikong hi kumno ben kelahi khna hi na ka kam ka basliu sya ka babha kadai be tang ka counseling ka jingi it ka jingi jan ka jongi ka seng sama bat ki la don ru ka tu kan ni khna apo snong jongi ki ba kila laj na uni jat jinti te ngaso sarong na mata ni ki kum ka seng sama kan ni don lang ila le ka penta ka e ka phan tak snong henry bun ong ba ni te lakam lut ya barok te ngaso nyimla kum ka seng sama henry na kalian ka sarkar hi kum ba pi ka penslur ya ki sama ki awareness program ki penta ki ba per te ngaso ka ditang itahi ki don hiru ngi menta ba kila don bentalang haki program buat akaseng sama bala punya program akaseng sama ne daki hanu no bentaru ni bagi la asdang bannya sim bentalang tamung kani ka football tournament ke bala punya daga driver taxi association gini ka tournament ka menta gidon ki kitu giju ki kena ni kila sim benta bat gidon hiru kila yo kam hiru na gitu ki rehab sentar baki ki lek ban counseling yang nanti mo kapakongsan kaba nong kumno don la lagi jong ki pentah ngamla ban nomor ong hirup bangan batai ngamla hirup bangan batai dia kana pentah mar ki don ki kena depression teng komentar ki kena batai ibu ki ba syong surok kim don ki lekai lalap net sang lekai kan lalong ki lekai ko surok kum gitu don pat ki kena ba age yang kesem go jong ki ti kidon lalah ki jong ki benta te ngimla ban ong ba ki kena ya ki kena ba kin chu biang lut ne kin don la kai ti kidon lalah ki jong ki dau lalah ki jong ki jingsem ke jong ki kan modong kata ke jingsem ke jong ki awai ka bakang kan samtang ka de ka kam ke jam ye so amar ba lada ki la bon kam lada ki don ka kam ke jam ki biang kam ke jam ki trai kam da kim don por shu hiru ban ya ban lệ kita ki kam sniu mon ong mo ki kam sniu kita ki ching ding ai di kata kum ka seng samla hi snong lingka hi bor koi ni kin tu kam tami tu khina ki badang khi dang san ki badang ki badang mut ki badang sedang ha gini ki jat kam ma phin phai din no bau ni ja ching di bo penjot om tang ye ka yeng ka sam ka jompi penjot ro ya kara lau ya ka imlang salang hi borok away bat ya gitu kibala pai pat kibala kelapat na kan ka jingdi kiba la i no ya ka jingdi ki jongki ya ki pat na ka jingki bok ruang ya ki makin nang kiu saprang haki kam ki jam jongki baki kin long kenuk sapat na bentai kini tengah slow ko di katai na kalian jong sing